Namar ka jing so khia halor ka jinglong jingman jong ijaka khaput ki baja na kapor sekapor ki bakta i pai ba jong jela bal ka khando ka syam kum ka jing sha klun jaka na jela sam ka jingwan le dusmon ki pai ba khaput bat kiwi ki kam khapun ka Sengkasi Students Union na North Khasis District Unit hapo ka jinglam jong President Usamla Federal Khar Kamni ha ka jingi don lang jong kiwi ki dikhot jong seng na ribhoi klele bania kendu yo Deputy Commissioner ka Ribhoi District Usri Arpit Upadaya Hafiz Rekam jong u hanongpo ha gate ki jinglei kendu yo Deputy Commissioner ke District ki no ilam ka seng KSU ha bakran ha gelat pathai ku bor hadin jong gate ki jingi kendu kilong ba ka seng galapan pau ya ki jing sokhya halor ki jing wan care sainar jong sarkar Assam lengba ka Trans Forest jong gate ki jela Shushu Presiden ulapan pauru ia kijing sokhya halor kijing kren jong ba Presiden Tensong ubari usumbut Menteri Rangba jong sarkar jela ha kijing kren jong u syakilat pathai ku bor balapan hab egi ar teligi senong kapun syak jela Assam dak baul ong ru bagadon kamban limi syak digi senong bantip iki bebun kijing shisha kabolong ru ban laj na kino kijing bakala ha kiju kapor Presiden jong seng KSU na Ribhoi District ulong ru bahag bai dei bet kijing bu thmai ya ki BOP lan ki border police outpost ula kentui ki bor sarkar da kapong bakadon kam bahai ke sarkar ban skap ya kijing dawa jong ipai ba ki badan hagi senong kapun bahagi no gi senong ban bu ya ki police outpost khnang panwan ra ya ke syong suk syong sai nya po ke jela ski dan banya da pundu ya udisi syom ki mau meneni lawan ko umsau num dorwar pundu ya ki no senong ki no ki kam senong ki rong ba senong yo isya ba kadon ka jing syakir sainar ka fencing no na ka liang jong ka Assam State Forest kai ka ba so thamala balong ba kane klajia shwa ka atio ye haba kinong kam shnong kidal ai jujor sya ka national post and jong charge dan liang jong bodom street ru lali hi ha de chaka de inspection but la pan pha sange ru rei ka so mula kalong ba nagliang jong ka Assam State Forest kadang yai peteng bat hadu ba kalala dap no kia ketika fencing nagliang jong ka forest kaba gila menong kun ka propose forest area danekalan Hari lada di paipat yang ketika cakap kami cakap jong forest Assam mar kana shwan kam na minta mene Hari ni sutu ba kinusnon hamte pupus nem larap lariang hante cakap kami sudah kenono kajing syak pendik like no tang husnem adrasan kaba kini ki pulit forest ki lalik bentang ya life art lik snong jong snong khasi mat kemau ip kebadai hau benai Jun dotrek husnem adrasan dan naliang ngataru adin kajing ya jumut bat kaba naliang jong ka Assam government kalau alat yang iki ba kendriang namar bakti gerep-gereng lasdang nadu kipo usnem mensua teh mentau usnem pat nioi ba kajingwan care sainar joki berkam pakade hapo joka Assam State Forest kalong kaki ke bakla namar ba menta hadin bala pasage ru kidang ni dak kabor tingioi ba kajing bomshim kia lane kemong jing kli jong ka district administrative khamtam ya ka state government kalong ka igi ba hakajia ba kharui trik ka ba kinong shnong ki bade nash tu ki jan shnong ki bala dap da jing bita ki ale prai ki baro ki fencing but hadin ka jing shap prapat nak liang State Forest ki ale po in charge jong ka Bolsonaro night outpost ban ujor ban kem baro ya kino ki kam shnong jong ka usau lum dorba klem da don kanono ka jistaki tinaliang KSU hadin ka on minin ban tasgi kumla petip ni lawan kundu yang disi ban persu ya kane bat ru ban shipkia de nakliang disi hoy tasgi la pha biang yo border street shadi ni thai jaka ban hadin asgi laski ai ibu ya ka DC level meeting Andre kai ka ba nakliang kaseng akruwa ka basai kalong ba umdei shu Saudi kam dei shu ba ong sange Andre la dei lut ban kemlut ik gibru badan penta bende itu kecikir sainar hantai badru banong ba lada kita gibru ban kem yaki tangba shu mut ba ladai maki ba penpera kalong kiri ba bakla kenalian kaseng ban mentaru ni perso saudisi ba kani kam kelajia mentala artio ye de kadai kam bangin hap riak no kampuloi
bat mata kasin ru ina pukmau UGC ba phide ban riak no kamploi yo kajia kumbaja pomukro aba ki pardo pisnam gejingi shdu jigem tang number pamching shimkya jong ka state government how to keep on jingjia na du snem arjalai de kane ka jingjia po lum dorbaru kublong mene klajia msyalai partli ki jong yip ki kasi ka shatham oksnem arjasan mentah sedang diang kene bersyaklun jaka dan ban encourage ya jaka ju kisnong kasi bar yang hati kitan lemba ju state forest de ni sotu ba hadin begio iru ya kane kawat kabar kabandon ke sia keren berput reng yo ya ka jingde donbor jom ka Assam state forest Assam state government ban klun jaka kabot bat kamtam ye ki marap mariak orang dei gapor mentah ban show no yo kuba ban khedno ikijur ki chek ke athong ki shidai manta kisem jige namar badang liang ka state forest ka bubet ya ka jing twet ye kini ki nok ki kamshnong ban kem ye ki hakte jaka om saung ba ngiyo I lomba ki YouTube jong ki channel jong ki bokher ba liang jong ko menteri sebut menteri ba pestun tersong ong ba kini ki art li kisnong ki hap sha Assam te naliang jongi kaseng bangi kwa man persai ngatrai pinde mekemau yo snap knais pasan kuai ade khopor ba phya ye kini ki council autonomous council jong ka United Khasi Anjantia ba ka Mikir Hills hangtu ya ka kot yo isai ba la tho ba ya kan partition jong Mikir Hills kaya syahmat jok umat beri kawa berkoi kawa jok umiam beri syati kitan syahmat umat umaper te kini ki kamde kaji baklar kamde artli snong kidan tang kumbakat artli snong kini kat artli snong dakabor jingsha klon ban encroachment kila penhap no syapo ke blok 2 te kai kabang aso banong ya u sebut menteri lamba keruak pasai matrai pilun kam bale humok bahatam ya ban pulih bhai ki kot snam kena spa san kuai amar ban suong ba kini ki snong ki khaprat li snong ki dei badon sha Assam kalong ka bakla namar ba kamdon kanu ka ba ki development ki bakher ba ka Assam ka shin ai sti ki thai but hadu mentaru ngi ba lada ki donru ki khatu kanne ki bun ki bangi ngi iru jong ka meglea ka don bat wat ka school jok ki suru pada nakte ko chatalong te lada gi pet yak kum ka Mikir Hills hoi ka don kata ka jing ai po snam knais pasan kuai lomba jong governor ba yakini ki chaka langat syapo jok ka Mikir Hills Henry lagi pet ba kum ka jing tho ban yo iru ba ka don pala mention tu ka dei syahmat jong umiam tengah try bangin ya keren tang malai jenhau ba kini kat prastli kisnong kidei syapo jongka Assam kalong ke iki bakla nomor ngan penkenal biak bat ngatip ku lemba kiru teman ki bangilai kundu nadu kisnem mensua ba khat san snem khat ar snem ye kila juong ba kita ki kot ki blasain da kita ki governor apor phia ini ki autonomous council kadai baklem ka concern dan ka will jong kini ki paiba khasi ki jugi ki bodon state kisnong de ro la phisutu ya kata bat lada piom ba kangat sya Assam pide berkli sya lagi paiba la ki paiba jongi khasi ki jongi ki kwa mandon sya megliane ki kwa mandon sya Assam kata kadai ke jikli ngabu sya ba pustun tensong ba don kam ya pi ba pile humok don kam lu pile sya profil pile sya umat pile sya ukli sya badan rumah ba tuntar ter ba phisutu ba ka will jong ki breu nadu swa ka kena spa san kuiru ki dei ki bapa bandon spo meglia bat hadin ba pia tho it ikot lemba jo governor ru ka kena spa san kui dan perngat sa Mikir Hills tu ki pai ba no shlong hamte ki don ka jimbitar bat ki don hajingile hadu menta meneru ba ki kwa bai bandon spo meglia bat nanoi pi ki pai ba nadu tiksnam hadu menta kim khamsong klikti bat ki yakon bai namta ka hok ka joki halor ka border oppose ka ba nila kelilang no disiru ke ika propose naliang jong komen wana kaliang jong kandisek administratif ni bat kumbang ila ayo objektif ru lemba kejingkran jong ba pestun ba ki BOP ki pois for right to so bat syapo snong tharang de kibriu nakti snong kilapun paul pa ya kajing bitar ba kim kwa ba kindon hakti snong nomag di snong ki ba shong sai Henry ki sunjuk ke rumah snong jok kini khatli snong
ki kwa ba kandon syapo umat bat syapo umteli te nalian jungi kum kaseng ki esiru ngi ai ya kejikershan ya kisunjuk ki rabak shnong nrai bat haju upor so ban balada kwa banbu syapo right terso syapo tharang nrai umla banbu sya umat lani syapo umteli masuk kelong ke iki babakla nomor pak asam mentah keladon rupa hapo ki BOP keladon hapo umru keladon ko madan umam keladon hapo umat umlaper te kini lai teli keladon rupa nagalian jong ka asam hari nagalian jong kamiglia ka ko onbu syabar jong ke blok 2 kabade sport terso ba sport terang te lada ka government jong ka jela ka jugi asyibkia umdeshu benong tang arteliru da ka bandu bu hadu sandru teliru ki badai si thain madan umam ki badai si bo umteli ki badai si bo umat umaper ki badai bo jatlong berkum tatel balada donkam ya kaman power ne donkam ya kinong tre ban krishna itu kikam bakinsa bertolong ya ke BOP deliang juki dekat ke jungi dan orang itu ki kloi ban tre mon sobha ban krishna wad ong ban ap pahararu naliang juki dekat jur kaseng hapo karat noktung wad hadisik wad jelai berkuai ilong ki bakloi ban don mentalang ki nrei ban ong pat ban bu ya ke BOP hapo tharang ban arai terso balong ke ge babakla bat kam namdan kanuno kaban ai jimuntoi pai ba nuk susnong sate ki than ba ya ka jingdon chuk ki BOP balaring kren ko molsnai oposu mau pi kini ki jaka kendeshu benlong tam opos keladi makla ki police station ba ki man power ki de mundan om dunai ki lai pos komut ba kin suthu ba ka iga kamram go juki ba kidon hapo ki khapur ban ai jingeda ki pai ba sate ki than balada ai jingeda kum kane ka jingjia po umsau lum darbar lada ki jinga ka lada ka jing ya step jong u border magistrate bat jong ka opos santai ngathai karam don kanu ka jing thwat jong ki tu ki pulit asam lane nak po jong ki state forest asam banu thwat ya ki shadu po ki snong hapo umsau lum darbar